Ka shnong Nongthliew ka la pynkup burom ïa ki arngut ki rangbah, kata ïa u Syiem Khynnah jong ka Hima Nongkhlaw, Dr. K M Syiemlieh, bad ïa u Myntri Basaiawmoit, u Bah Saruwel Basaiawmoit. Kine ki arngut ki rangbah ki dei kiba la kha, kiba la pun, bad kiba la heh ki la san ha ka shnong Nongthliew. Kumta ka shnong kum ka dak ka jingburom ïa ki, ka la pynkup burom ïa kine ki arngut ki rangbah ha ka jingïalang lang ki nongshong shnong bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka shnong. Te nga shim ka jingkdew sngewbha ïa phi baroh lang kiba la don hapoh jong kane ka por kaba mynta, naduh ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla ruh kumjuh. Bad khamtam kyrpang eh nga sngewbha ban kdew sngewbha ïa kine ki rangbah ka jong ngi kiba don hadien jong nga, iba long i khun jong kane ka shnong. Hynrei ba la wanrah pat ïa ka burom ka nam mynta ka shnong jong ngi kum u Syiem Khynnah jong ka Hima Nongkhlaw. Te nga kdew sngewbha ïa phi Bah Im hapoh jong kane ka por mynta, ha ine i program i por ba lyngkot, ngi ai ka jingkdew sngewbha ïa phi kum ka shnong. Ngi pdiang kylluid mynsiem bad ka jingsngewkmen lyngba ka jingdon jong phi hapoh jong kane ka por, nga sngew ba ka long ka jingjop na bynta jong ngi kum ka shnong hi baroh kawei. Bad nga sngew ban kdew sngewbha ïa i Bah Heh kumba Myntri jong ka kur Basaiawmoit ba dang shu shah jied hap dang khyndiat bnai hapoh jong ka Hima Nongkhlaw. Te la don lang hapoh jong kane ka por, te nga dap jingsngewkmen ïa i ruh kum u Myntri ba thymmai jong ka kur Basaiawmoit ba dei u khun shnong jong kane ka shnong Nongthliew, ba la don hapoh jong kane ka por ban ïa don bynta lem bad ngi kum ka shnong ha kane ka por kaba mynta. Nga pynpaw ka jingsngewkmen ïa phi ruh Bah Heh, kum u Myntri bad kum u nongshong shnong jong kane ka shnong ba phi la poi sha katei ka burom. I Soda, iba long chairman ba pynïaid ïa ka jingïalang. Baroh ki rangbah jong ka shnong Nongthliew, ngam lah ban jeng kyrteng iwei pa iwei. Nga shu ai khublei kyrlum ïa ki baroh. Kumjuh ruh Deputy Syiem bad ngi ju khot ïa i, i Syiem Khynnah. Ngi don lang ha kane ka por ha kaba phi kum ka shnong phi la pynkup ïa ngi ïa kane ka burom kat kane. Teng katba nga nang shong hangne, haba nga ïohi ki ïa kiba phi ka shnong phi la pynkhreh na bynta jong ngi, ka la ktah ïa ka dohnud jong nga. Katne ka shnong ka burom ïa nga. Bad hooid nga la long ka shnong sha naduh ba sdang, naduh ba dang khynnah la heh la pynsan ïa nga. Bad ki kmie ki kpa, bad ki nongpynlong ruh, ki nongsynshar shnong synshar thaw, ha ka imlang sahlang, ki la ïalam bad hikai ïa nga ha ka lynti kaba bha. Nga kynmaw ha ki por ba nga dang khynnah. Bad haduh kaba la pynlong ïa nga kumne, kumba ngi long, nga ñiew ba kordor ïa ki longkmie ki longkpa jong ka shnong. Bad na dei na pdeng jong ki ba la pynlong ïa nga kumne. Bad haduh hooid ki don kiba bun hi kiba la ai ka jingsneng jingkyntu ïa nga, kiba bun ki don kiba ym don shuh. Hynrei kane ka long ka burom ïa ka shnong hi baroh kawei kaba la pynktah ïa nga. Te nga ngeit ba kine ki jingleh babha jong phi, hooid sha na ka liang jong nga, nga sngew ba nga dei ban don ka jingleh kaei ba ngi dei ban leh na ka bynta ka shnong. Hynrei ha kane ka por mynta nga pan map ba na liang jong ka shnong nga don hapdeng ka jingpynkhreh ïa ka kam hi. Te nga ngeit ba nga sa leh ei na ka bynta jong ka shnong hi. To U Blei un kyrkhu ïa phi ki nongïalam jong kane ka shnong hi. Ba phin nang ïalam, ban ïalam ïa ka shnong ha ka lynti kaba shisha. Ba kin ïoh ïa ka ban ïa kaba ym poi. Te ka mut la ka slem ruh, hynrei nga pdiang ïa kane ka dang mynsiem ka jingsngew, ka jingsngew burom na ka bynta jong ka shnong. Kaba nga la heh la san kumba la ong Myntri, la pynheh la pynsan ïa nga ha kane ka shnong. Bad ynda la dei ka por kaba ngin hap ban ïa peit la ka bynta ka ïing ka sem, la poi sha jngai, hynrei ngi la ïa don ka bynta ban ïa noh synñiang ïa ka shnong ha ki por kiba dang samla. Te ki don kiba ïa kynmaw, ki don bym kynmaw, don ki khynnah kiba dang khie mynta, ym ithuh shuh, kim ithuh ïa nga, hynrei kiba la rangbah te bun kaba nga ithuh. Bad kumba phi tip ba ngi naduh kata ka por ngi ïa don ha shnong hapoh ka jingïalam jong ki sordar shnong kiba la leit noh. Bad i pa jong ngi long kum u secretary shnong jong kane ka shnong. Shibun ki jingeh ki wan, ki jingkynduh kaba nga ïohsngew, ki jingïathuh khana. Bad hadien kata ka la don ka jingpyrkhat ka kawei pat na ka liang ka jong nga, ha kaba i mei ïathuh khana ïa nga balei nga poi sha kane ka kyrdan. Ong ba ka dei ka longïing ka jong ngi kaba dei ban ïoh ïa ka nam ïa ka burom jong ka hima. Te hangta ngi sdang ïa ka ban ïa khih, ka khih ka jingmut. Ym dei ba nga khih ka met, hynrei ha ka mynsiem ka khih ka jingmut. Ba ngam shym poi pyrkhat ba ka kur ruh hadien ba la ïoh ïa u Syiem ba pura, Bah Prester Manik Syiemlieh 2005. Naduh nangto ki la phai khmat sha nga na ka bynta ban pynrong sha kane ka kam Syiem Khynnah. Te kumta ha 2010 la pynskhem ïa nga da ka hima ba ngin shimti ïa kane ka kam ka long ka burom sha na ka bynta ka shnong. Bad mynta ngi don arngut, wat u myntri Mawnai ruh dei na kane ka thaiñ na Umthlong. Hynrei ki la sah sha Lyngdoh. Hynrei ïa mynta ngi dei ma ngi hi kiba la pynheh pynsan hapoh ka jingpeit ka jingkhmih jong ka shnong. Ki nongkitkam ki lah ban kylla na ka por sha ka por. Hynrei ki ka shnong ka neh bad ka nang ka ïasaid hi kumjuh. Te namar kata, khublei shibun eh ïa ka jingpynkup burom ka jong phi, phi la kynmaw. Bad nga wanrah ka jingkyrkhu kyrdoh na ka liang ka hima ïa kane ka shnong ba ka long ka shnong kmie. Nga leit shano shano haba ki kylli ïa nga phi dei na ei, nga ong beit nga dei na Nongthylliew. Te ha ka jaka ba kin ym tip ruh ki la tip noh. Bad ngan ïathuh ïa phi ba ym dei tang ba tip tang ka hima. Mynta dei kaba tip ka long baroh kawei ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Namar ba ngam poi pyrkhat na ine i shnong barit. Nga bat ruh, ngan ïathuh ïa phi ka long nga bat ruh ïa ka kam u president jong ka Synjuk ki Syiem jong ka Hima Khasi. Na kata ka daw ka wanrah ïa ka burom ïa kane ka shnong shisien. Na ka bynta kaba phi la kynmaw ïa nga, ngi ïoh ban ïathuh ïa kane ka story. Wat la ka long kham jrong, sngewbha wat ym sngewbha ei. Te ngi la ïadon bynta na kata ka por, ha ka por ba ïaseng ïa kane ka skul Nongthylliew, ïa Proceeding High School mynshuwa. Ha kata ka snem, ha kaba ngi ïaseng nyngkong ngi la don saw ngut ki nonghikai, ar ki dkhar, ma nga iwei bad i Kong Manosha, hadien sa wan join i Kong Hajar Bakla. Bad na ka daw ba ngi sngewthuh ba lada ngi kyrshan ïa ka, ngi ïarap ïa ka skul ruh, ka wanrah ka jingeh ïa ka ïing ka sem. Namar ba ngi jynjar ha ka tulop. Ta ka daw ngi hap ban ïa wad sha ka jaka kaba kham biang. Hynrei ngi la hikai ha u snem 1991, ki seng nyngkong. Ngi la long ki nongseng ïa ka skul. Da ki sordar kiba la leit noh ryngkat i pa. Bad lehse ki dang ïadon, kiba dang ïadon mynta ruh ki dang ïashim bynta. Haba nangta ngi la ïohsngew ïa katu ka khana ba i Bah Im khynnah jong ngi ïathuh ha ngi. Nga sngew ba ngim pat sngewdei ban pynkut noh. Ngi sngewdei donkam ban tip naduh la sdang haduh ba kut. Hynrei ka por kam shah ban long bynta.